Te paralok baroh mynta ngi don hangne ïa i actor Suk bad i Moi. Te mynta phi wan leh aïu hangne hapoh Rambrai? Ei, peit ïa ka film Lieng Ah, Buaid La Jong. Lem ji ai mynsiem baroh ïa kine ki samla, kine ki rangbah, kine ki khynnah ki sah ha ka thaiñ Rambrai. Ba kin wan ai jingkyrchan lem nangta ji ïa kane ka film. To nangta i Suk phi shim bynta kum uei ha kane ka film Lieng Ah? Ha kane ka film Lieng Ah te nga shim actor hi. Actor. Te phi kaei kaba phi sngew bad kaei kaba phi ïohi ha kaba dei mynta ka sngi? Ha kaba dei mynta ka sngi te i sngewkmen namar ba ngi ba ki paidbah ruh ki wan ki jingai jingkyrshan ïa ngi. So ai kmen ba khraw ïa kaba ai khublei ïa ki paidbah baroh kiba la ïa wan shim bynta ban peit ïa kane ka film. Ka long ka sien ba nyngkong ïa ban act ïa kane ka film, ai kmen ba la ai shuh jingkyrshan ïa ban peit shuh film. Khublei shibun. Te ka tang sngewkmen haba nga ïohi ïa kane ka shnong Rambrai ba la ïa wan bun ban wan ai jingkyrshan ha ka bynta jong ngi. Nga ïohi shuh ban sngewkmen ïa kine ki thaiñ, ïa kine ki paidbah kiba shong kiba sah ha ka thaiñ Rambrai. Bad kumjuh ruh ïa ki rangbah shnong, ki nongkitkam jong ka shnong, te ngam don ei ei ban ngan kren, te ban ai aïu aïu ïa phi, hynrei tang ka khublei, ai khublei ïa phi baroh paralok ba jingkyrshan ïa ngi man la ka por, te khamtam ïa mynta ka sngi ba phi ïa bun ba phi ïa wan. Te khublei shibun ïa ka jingwan jong phi bad ka jingakoi jong phi ban ïarap ïa ngi. Te phi ruh ha kawei ka sngi sa poi sha ka pang ba ma ngi poi. Te tang kine ki ktien khyndiat. Khublei shibun, khublei shi hajar, khublei na ka Te Bah Blom, phi sngew kumno mynta ka sngi haba phi don hangne hapoh Rambrai ha kaba phi la pyni ïa kane ka film Lieng Ah ha ka sien kaba nyngkong? Ngi sngewkmen man namar ba ki paidbah ki support te ji dap da ka kmen khamtam na ka shnong ka thaw ka Rambrai ba ka da support sha ïa ki nongshna film khamtam ïa ka group ong ji ma. Te Bah Blom, phi act ha kane ka film, phi act kum uei ha kane ka part jong ka film? Nga act man u comedy, nga tang em ha part comedy, long ha ka part sngewsih ruh em kat khyndiat. Ta khublei shibun. Te nga ruh nga ïohi katne ki paidbah ki la wan kyrshan ïa ka film jong phi. Te nang kiew shaphrang mo. Ta khublei phi ba. Khublei khamtam paidbah. Hangne mynta ngi don bad actress Jomi. Balei phi poi hangne hapoh Rambrai mynta ka sngi? Nga poi hangne Rambrai na ka daw ba ngi pyni ka film jong ngi na kata ka daw. Te kaei ka part ba phi act ha kane ka film? Ka part jong nga ka long ba ka dei emotional. Te nga dei ruh ha kajuh ka por ka long jong uta uwei actor. Te nga dei bad i lok jong Jowloi, tang ba nga khlad noh pat, shuwa ban kut ka film, tang nga khlad noh. Te kaei kaba phi kwah ban ai khublei ïa ki paidbah Rambrai mynta ka sngi? Ni nga ai khublei ïa baroh ki paidbah ba la wan kyrshan ïa ka film jong ngi. Ta khublei.